Hello dear viewers, ai kublai fi season 4 kerteng ka bathiang tam jong Jesus Christ nong penim. Banam tu syu e kapor ngakwa ban kran fi. Ani ka topik menta kalong ka subject ka ba lingkat kalong kumno ba fin kiu ha ka jing shakri yo blai. Nani fin kiu ha ta ki senjam jong ka jing shakri yo blai. Fi kidan ki senjam kumba ngi let ha ki school ha kapor bangi dang kam kena nimla banshu onga banshu jambet naka nursery shaka class 10 lani shaka 12 shaki degree shaki post graduation shaki doctorate nimla ni hap banya step by step ti kumju nganong fi haka jinglong men sim pimla banshu yat shortcut ye pimla ba finong ba fin shakri ublai fin yat shortcut klam da kiu kita senjam jong blai kadan ki senjam ki bau blai uhap ban penyat ini uhap ban tenju ini bat nang tabun sen kentiu kendet unum kentiu si sen kentiu lada ya nganong fi yo kena nursery fi ai kan san yu syaka kelas 2 un kiu temut un sapat ka khli fi unum la ban smok thu unum pat la ka karakter jemu kampat form mo ni kata ka jing smok thu yu ki baudai ban khre kampat lang nong ngiru lada ublay wa akan saningi ka jinglong men sim ngon finila ban hap sunan ka jinglong sim tikadan ki steps ngam yai kita ki steps ki senjam ki bangakwa ban keren hang ni kabaning kom e ngakwa ban ong fi ba kanu ka jing shakri blai ka ba khlam dai do men sim ba khut ngong fin sakut haju fila ban bun pat ngong ni fila ban ya bun bril fila ban ya bun pat drai kan sulong tang ka jingle niam kan sulong tang ka jingle rukam klam dan kanu ka bakan jaman sim namar ka jing shakri blai hi kadai ka bakan jaman sim tingi dan kam ya ka jing yalam umen sim khut habau Jesus Christ ukran ha dikam ki apostol kal nang baning kom khat ba phra shobun kiu no shabenang udo ong tifin yo diam ya ka bor ndalawan umen sim khut finio diang yang kata kabor lawan mensim khut finlong kinong pla yang Judea, Jerusalem, Samaria padhaduk ka bakut ka partai tu Ukraine ba ngi dan kam yang kabor takum nong inyo kabor dai habang yo pediang yo mensim khut fi Jesus Christ ru walau long u de blai de kunjong blai haba wan cha partai fi hadin bala dapen baptis yu na hawa Jordan u mensim khut kum paro lawan man hiar pen fi kada ya thu shai bau men sim khut kum ko paru na banang uan man her bat u blai ulang uni ulang ukun u bangas ngau ba e fi hadin ba u da pertau da ya thu u blai da sakhi kata kaju khtin jong blai nak city nong room gong kat kita ki belayo pediang yo men sim jong blai na kat kita bayo pediang men sim buyong blai ki kilong ki khun jong blai kita baya da men sim jong blai kilong khun jong blai pol wong ya da men sim jong blai bat fin pen adap ya ka jingkwa ka do ladang ka jing shakri blai jonga jong fi kan no ministry ni kan do jing shakri blai kalong ka ba shakri da ka do nang fi khlam dan umet sim khut kin shulong ki babun pa fin shu pendap ya ka ka rukam ba kinyam ku rukam kile bat ka do kale kanum dan ka transformation na kata ka jing pen kalador ha ka jinglong men sim jongi bat kanum pau shaba ngin haban so thu bahai kata ka jingya jing shakri blai ka dai banlong da umen sim khut ba ka transform ka dan ban pen ko ngu ingi tinjong blai sin bangim dan ya umen sim jong blai ngan ong fi angin saya lat ru na ka bible fi umen sim blai la ai ngi om bangin le khuman brai ba unya lam ngi leng ba ka tinjong blai ban pen ko ngu ru tinjong blai pet bahai kan ru dan ki ba ong bangi dap da umen sim jong blai ndrai kiat lat ya ka bible kata ka men sang no fi dan ki bang ong nya de tang do men sim jong blai rei iklat no ya ka tin jong blai em u men sim jong blai ura sha ka tin jong blai ba ka tin jong blai ka yalam ngi bangin ang it yo Jesus Christ bangin pendan boram yo Jesus Christ u men sim ba khu jong blai u pendan boram yo Jesus Christ tekan ono ka baya lat na tin jong blai ka kam pendan boram ya Jesus Christ no yo blai namar blai ula ai ngi ka tin ti ngam ong bakam ka dai bandan habaka jing shakri blai badan do mensim khut kadan kata tangible experience of God ani kata ka jingdan rengkap jong blai ka bahaba fi duai fi shakri fi mani fi da experience kadai bandan ka experience ru ba
umen sim jong blai wan man khi ka to jaka kadan ka jing pen kendu igi brio ya ki pop jo ki kala ka bomot kadan ka jing sitrham ban mani blai kadan ka jing ki kamba ki ja ki jing yok khya ki ja ki jing be no ki sut ki dan om tangkat tangan om fi kamput tang tan roi ka jing iet ya ka tin jong blai ka bandan ka jing iet ban duai ngan om fi ka jing iet ban le ya ka jing sha jing iet ban duai kata ka jing sha jing iet emdai ka balik rutin roi ka ba wan no mun sin jong blai ban ya duai lang ban ya kendu lang ban corporate ti ngan om fi u blai ru ujiet ya kinong ya lam ngan om fi lada pi kwa ba ka jing shakri blai jong fi kan yu ngak ni kong akran yu men sim khut kadai bandan ru ha ka jing yalam ke ba ublai ujiet i nong yalam u tau nong yalam ru dei ban pen slek men sim khu pai uji sukres u dei nong yalam makhrau tam mon fi ndan nong yalam shu ndan shu kiwe nong yalam ki ba la ban model yo uji sukres ma uji sukres mi hadin ba ula dap ya ka jing hawla mi na wa jordan ngong kumbang la batai men la hiar men sim khu ba hadin nang tu mdei tak tahu men blai lai ka kti jong blai kai tho bau Jesus Christ la dap do men sim khut ulang ubadap do men sim khut mdei tang bau la padiang yu men sim khut rei kadan ka jing pendap yu men sim khut wat la ulang blai takadang ila ban sim ya ka nuksan la pendap yu men sim khut fina puli gospel Matius nong ba sao sapuli nong ba sao ong la dap do men sim khut ba men sim khut la ra syakari klam yu Jesus Christ mot uya do men sim khut fin pet ha ka jutang ka barem du fin i pinpet haka kam ki apostol man ong pinpet to kal nang ban riu lai thu haba ki briu ki basyakri ya ka kam jong blai kala bandai ka administration work kala bandai ka ba kanu ki di bandap do men simu blai klam jong men sim jong blai ang findan haka jing yalam ka balong yap manong fi bat haba fidan haka jing yalam haka jing sya yalam haka ki briu jong blai ki bandap do men sim khut kadan day mandan ru ka discipline manong fi next kawan cara disiplin manong fi ka discipline ka discipline kalong ba hatu beri jong blai kran em ka jing shisha mo unum saliatan ya ki beri la da ki mi na ki rong ru saliatan ya ka jing bon pat dre kran ya ka discipline ka ba mi na no mesin jong blai ka discipline kadan kam ba la da ngi kwa ban kiu si kerdan jong jing long mesin ka discipline ha ka ba kabaning kong hakaba fi penmlien hagi jing duai kabari fi teng nia sngo bang bang ong fi ban ya rong ha stage mo ban ya rawai ban ya worship ngong kamlong ka babakala tu rei bun na padang ki ba worship manong ngam thau yu nu ngakran ki worship klam ka pnyang anong fi dilet ban praise worship untuk klam ka pnyang fin na ba ka pnyang ka ngakran biak ka pnyang ka kran sya ka jing pendap men sim khut ka jutang ka barem ga itu aba penslek sia men sya ki penslek da ka pnyang hayu nu beri blak penslek da ka pnyang manong fi wat laki beri kim jiet rei ublai pendan kam itu yu tu beri fi wat laki beri man rei fin i ka ikhtiar bat ka bor namar la ong ni ka bor ka ikhtiar ka jing penslek kan pawe ka ikhtiar klam ka ikhtiar kan ba bor jong men sim khut finumla ban syakri blai finumla ban yalam ki beri kat ka tin jong blai ka ban janai ki ha ban be sya kata ka jing janai no mimpat long janai ringin be sya ka jing janai fin semua thu ru ya ka jing syakri ka bayap do men sim khut tengok ong fi kadan kam ya ka disiplin kalong no ban bau tu unong yalam ru utu leader ubadap do men sim jong blai udai ban dan disiplin syal dia mdai bu unong ikiwai kata kalong hipokrisi ni kalong arsap ladayal dia utu bayalam klam duai umdan ka jing em ka bari ka baduai ka jing em ka ba minat ban puli kitin jong blai ngon fi unum la ban kran ikiwai unum dan ka courage unum dan ka bor ban kran lani da ukran syukran arsap nang fi kan putata ikibri utu unong yalam hi dei ban disiplin yal dia tinganget ba itu kiba syak hikairu kidai ban buat ya ka disiplin ka bau tu unong yalam bau blai ulapan kamti ngan fi ndai ka control ngam kran sepang control ring kran sepang spiritual discipline lada utu pidan ha ka jing yalam ka bakan jaman sim lada utu unong yalam fi wang ba fidan kam ban penlien yal di hagi jing duai uang ya ka badai ngan ong fi umen sim khut yang bangi penlien biai pendap pol uang te hani uang tolong kinong buat
perthuk yang aku bangang perthuk but yu Jesus Christ satu unang yalam japi perthuk but em Jesus Christ kai ka jing em ka bari jong kadan em ka jing em ka ba khoi kadan em ka jing em ka ba pen kerpang ka ba kentang ma ong fi ka jing em jong ka jing duai udap na em tunong yalam fi udap na em da ka ktien jong blai ngat ong fi udan em ka spiritual discipline ong fi pi kham ka discipline ngat ong fi wat ki sipai ki bai le thma la da u kapten yel di umdan ka discipline ngat ong ki sakama ngat ong fi Right, habakidan pet iki sipai mo ngadan yawe bahieng aku anu itu fi udan hakam sipai nrai ani tu fi udan ba kidan ka disiplin gitu barang step kila ki banle iki exercise banle iki lan mat ki ngono fi banya da ka ri ngono fi dekat no tam ngi dan haka atma jong ka jing ele ba kenjaman sim pimut kumno banle ele atma bu sultan ban long part time ngono fi habang ila dan kan ika spiritual discipline ban kia ban penmlien ban duai kanu ka por bau mensim ko penmlien unya lam ingi syak ktin jong bleng ngong ni hab ban minat ban puli ktin jong bleng nang tang ong fi om tang ta ka jing syakri bleng kamlong simat ri nimla ban syu duai sa marwai simat ni dan kamru ya ka body of Christ ni ka mat jong Christ kum bau sipai umla ban kilan mat marwai hab dan lang daula penlien hab dan lang bat kita ki para sipai kum juru ki para sipai ki baken jaman sim ki hap ki kenduk para sipai baken jaman sim ki hap dan kata ka jing ya kenduk lang ma lada brio jong blai ki khat syaka ka jing duai syak jing it nong ban ya kenduk lang nong fi lada ngi pen ko nguk kata kam dai ka control kan ma ko control ka pair bat ka discipline di mandan ka discipline teng ki brio nda khat syaki jing syakri ban ya duai lang ban yelek fasting lang duna bang duna ka disiplin namar boleh kalai fi ka disiplin ka pentron ya ka dok jungi ka spiritual discipline ka kran ni ka pentat ya ka pentron ya ka dok jungi ka pen km ya tu mensim ba syapo bun sim gi beli dong oh tu ngini yelek yalam gospel yelek yang street bun ban wan ya wan sya street ban ya yang tu dari pidan em ko umpnyang nak khat pat syaka jingi duai syak jingit tu para banget ini ya penlong ka jing duai syak jing it namar klam ka jing duai ngan ong fi mundan bawan dong tung ini praise and worship oh do snang ngan ong fi ana da khat bandam ko siu ban khat shi jing syak jing it shi jing duai mundan ngan ong fi badai hang tung ilim ngan ong fi nginum la ban ya chakmat ngan ong fi la dang imdan gi spiritual discipline kini kim dei balik dah kadok roi do mensim khut nang bantai panyai ni kai ka jing syak jing et ka pentron ka dok ka penlong ngi bingin syania au Jesus Christ ngam kan sem kran ya ka jing penlong an ni lada fi syak jing et dah ka bor beri dah ka jing penlong an nang fi kanu mentoy pin sesuan tang ban le adap ko kamre kai ka bau kuntu mensim khut nang fi ladang ya kenduk lang ni develop ini spiritual discipline pini i ngan ni ya ka bor jong blai ibriu ki bamdan ya ka spiritual discipline ngan kin sanumdan ya ka umpnyang kin sanumdan ya ka stamina nang fi kin sajak no da ka jing ai jong bleng akran ya kani ki kibun ki bala wan shaka jing kala ka bomot nang fi ki gadang wan ning kong nang fi shitham ning kong nang shitham oh klai ki pop kala ka bomot let shaka jing pen baptism nang pla pediang yu men sim khu layo ki tu jing ai kran tlit ru hanrai namar ba kim dan ya ka spiritual discipline bila ya spiritual discipline ngon fi kim dan ya ka to ka stamina ngon fi bat ki suja na tu ngon fi bat teng ki sulong teng ki online listeners bet para banget ngakran fi daka ni ki viewers ngakran fi ba kan mentoy fi pila ban pet yang abang ngakran na YouTube ngon ka online andrai hatu pidan em ka spiritual discipline ni kili pidan em haka jingalam jong kita ki leaders ki balak penslek do blai ki badial dir ki dan ya spiritual discipline next ya spiritual discipline habing ila dan ya kini ka jing duai ka jing kulik tin jong blai ka jing syak jing ya ka jing ya kenduk lang ban mani yo blai next sin kasawan ba kabalang kadai ban mi sabar kadai balang kam dai ban sakut tang hai tu sau konro de hang ta bengi sedang ban let ki street preaching ban let ban duai ki beri bapang ban be iki so de hang ta habang ila dan so ka spiritual discipline ngon fi klam kani ngon fi klam ki steps ngau fi num ki pi
Gibri mentaki kuak betang bandan ke online ministry kan fi ke online ministry hai ha ngam ira hapo yu ong ho ngakrat ni fi hang ni ke online bangan-bangan share kini hendra yang ong fi kani kalong tang 40% ka iga ba ka jing ai jong blai ka penla yang aban le fi ngam la ban le ta bor bri kalong ngam da concentrate han ngon ong fi ka online ministry hendra ka iga bang concentrate ni akan duk lang manong fi kadang kajing akan duk lang kabang isya akan duk lang man kapor kabang ilet ban duai brief kabang akan duk lang ban yele ya fasting prayer bagi sedang melet job mensim namar bang ai hakikam jungi apostol kibriu ki akan duk lang o kisiti si hebru wal nang bas chipau khat bar pusan ro bang to whatsapp fina kajing akan duk lang ki rekhut no kat bagi sengi lanang hajan kembali ki bayi nang fi mentah kibriu sobang online oh haleluya online dai kenduk lang umdan ye ngan fi finum dan kadang kam kajing kenduk yet ye no ngam ong ni ne ngam ong ba finwan changa renga ong yet ya kibriu jong ublai ki blakan slek do mesin blai ki bakran ne jing sya ki ba train ye firu banong disciple pi ba fin ti wa senjam joga jing long mesin fi dan kamru bakin train ye fi banong discipleship ba finnang ne ban yalami ki wei sya ukris pi pila yo jing penyem yel de amba fin chukut hagi Bible study ban fin yo sngau ban chupen sngau tanak rek tin jong blai ko aba fi yo sngau tu wat long fi tang kita ginong yo sngau rei ru kinong le namar kita ginong yo sngau kilong kom briu ba pet haka yet khmi bat ki klat na humtu ya kadur no kam chulang ba fin fi wan makana shi fasting fi let shi Bible study fi let na kendo step by step fi let shi Bible study fi klam le pa ai pat you blai fi kam yo ya kata ka training jo discipleship kadang kam ka training kawan ra fi shana level ba fin let duai briu nang fi tu nong yalam em fi ban let fin let duai briu fi let duai ki briu bapang be men simbaman kini kilong fi kialam fi madan thamamar fi ladan menta fi ladan ya ka umpnyang ya ka wat lam men sim ka blong ketin jong blai nrai lada film exercise film ya talan hey fi umlet fi exercise fi mila ile thama ka ngadong fi karum long ka basisha la si fi la bet baban kilan marwai rei wan mar ka jingya inti jungi kalong ban ile thama ban hiat thama men simbaman ban job thama ya ka hima jong sultan da ka hima jong blai fi dan kam ban talan fi dan kam ban da job men sim shukan wan u nong di drok safi fin pat jumlien kumno finlet ya lap dia udah pikam yo ke training kumno haba ki manifest ki men simbaman kumno finlet namat ani tu fi haba pila dan yo men sim jong blai ka wat lam men sim jong blai finlet ya lap ki beri kan dan ka manifestation haba fila ya lam chaka jing kala ka momot ni ji i bun sin kini ki beri ki sedang ban manifest ki mi ki men simbaman tang ki kertat tang haba labu ti ki banduai ki da kertat nganong fi ki da lenyar nganong fi lada umdan balik discipleship fi mano ban finlet kumno tu por fin kelumar no nah ta kada ong dan ha kajing yalam ki ba kinong yalam ki yalam fi ba fin disciple ning kong pintiang nong fi fin kluman re haba nong yalam ula yalam fi ba fin le lang ka ju fin sanang ban le fin sanang ban be ban simaman fin sanang ban duai ki beri ba bayok pang hin yok ya ki stu ki ba kwa ban wan sya kajing kala ka bamut ma fi fin sayalam nong fi utu nong yalam dei ban chule nong yalam de un penlong ni fir ki nong yalam kata kadai ka bangi i kat kum ka ketin jong blai piu Jesus Kristus wang gospel Matius ya fiong akren lat ya tin jong blai arhu pra ka wang ki tu let chaka pertai tu da yalap ya gospel tu da penlong senran tu ba penbaptis ki beri ni akerteng ku pa khun ba mensim khut yang tawang tu da hikai ki ban sumar ki hukum ni ban penlong senran kadai praktikal fi dilet nyam chaka pertai dilet nyam ban yalap ho wala ban dai street preaching na ki house preaching filet rong ski yang jong ki beri filet counsel iki dah word of God pi slur nang tuan ong fi de hang ta kan bakan roy ka ministry hang da ta fin ya kenduk jing e tentang pi kabalet duai ki beri homde ka bosok ong fi kenduk ki manifest tang min simaman ndai ka tu ka challenge fi ong fi long fi dan hakamadan thmang ong fi tentang kidan ki beri ba ki la duai pi long violent ro ong fi ba ki bitar na tu min sim jong baman badan hapo ki bitar la jiyo ne ami kini ki training ong fi kalau ada iga por nong fi batum nong syang tang sau konro ban syukut ru tang hakaba fasting bat kabayok Bible study ngong kini gidi basic ki kajing kala jing mot kadi ka basic kajing ngat ya gospel no kajing kala kajing mot kajing ngat gospel kajing baptis gidi basic
Kidan kam bagat spiritual discipline la kran chuan khmat tun rei ban act out ru ban act out dari banda let Ramadan thmang ban training kindan ki poru bau tunong yalam ha ulai I fi ba filasan u ha ban pha fi ar arngut filet arngut na dan ki por ki khap ru ba fi dan marwai ru nimla menang rei Jesus Kristus ni pha ar arngut nilai arngut bat ki sedang banum syania su hu buriu ban syania amun simbole ki sedang ban le antaki ki gain ya kataka rajin kenjaman sim kadan ka confidence ha ba ki le menang fi nang ta maki hendla kila job man sim ya ki wai ki sahikai ya ka ju onong fi but kin sa penlong senran ki wai hang ta ka grow ka gospel kin sa penlong senran kin sahikai ki wai ru ki ju spiritual discipline but kita ke jing penlong senran ke para banget lada pila wan cha jing pedim ngam fi susnat tang ban long online film susnat ban pensitom ya ka do ban saknar thna ka do tin jong pol wong no wong la saknar yang abu jus kres la im am mangashu inan kam ban saknar yang ka do onong fi Pi ka jing syakri blai kam dega benefit nganong fi la da piwan ban syakri blai fi kwa tang ka stage kwa tang banyo pau nam pi kwa banyo ya ka pisa pi dan ka motif ngam ka ta kam daya bangi trai syaka kam jong blai tang tangi ni am tang kam ni penut bor map bat men sim nganong fi ni syakri ki wai ni long kim rao nganong fi am banyo benefit ring syakri ki wai nganong fi ho kam that ka do ka that nganong fi Nrai kam au ka bekerja men sim boleh ai ka jing ai ti tangkat niswa para banget ku boleh sibun lada fikwa ba fintip khambnya filak ban visit ya ka Facebook profile nga Shandan Remai Swear filak ban text santu filak ban text how to ngan sa sim gi number jang fingan sa phone number ba ngamla ban ai ni YouTube nama ada ai ni YouTube ngamla ban kita let barok hai barok kini phone si spangot na si sngi dengan lek kumno manumla ndai kajing train pinlong semran ngim kwa ya upat ngam kwa ya kajing bun bri ndai da kajing ai jong blengi kwa ban train 1 to 1 nang fi baki bri kinda san si sang nang fi kum nganuk sang ka kwa ban ai ni habangi train ya badan bok ni ong ya dan mentau badan bok na kajing long na kajing di drok sungu da kajing ai jong blengi kim syam ya lap ya gospel ban baula dap kala homot ban baptus ha ka bangin I no u tang dangi I no tu musim kim tan yo biang namar dang long hajing nong musim ndai I sim banyak ban ai training u ni ai training hilak ban check aki YouTube jong uru mah yo bak dan bak ngila training la ai bat mantau la long nong yalam la ajak man sim la anang ban pen baptis brio anang ban yalam iki brio siji kala homot la anang ban be musim baman mantau la anang ban hikayah ketin jong blai dan syu banyak syuya syong sak banga mentau dan hawai ka snong nong fi ka ba mau ula ayalap gospel nong fi ni syuya phone ha ni kendu kapot badai kendu ndrai ni la pen khamti ula dan la san mentang ka jing nong sim ni la IT fi kala ngim kwa ban syubat sa ban syulek dan bor ban syulong ban control ki beri ndrai kwa ba ban create many leaders kan ka discipleship ka ban create many leaders mentang ngok komen palat nong fi ula yang mentang bat iwei ikong ru nila ai training mentai dan ila sedang ban yang nong fi ila wan chke jing kelamot la ada pun baptis kha arsin la ada priang men sim khot ila ai training mentai iru ila sedang ban let duai beriu hi la sedang ban be men sim ban sedang ban yalap ya ketin jong blai kani kan ka discipleship training ka bau Jesus Kristus wai man penlong senran amban pensusakut ya kisau konro amba pinchus ngok ternak bang keren YouTube ya fi para banget tak hublai sibon like share but subscribe ini video nak benta ka buram jung blai iya ro yo try